arwajir kami arwajir te ta latne ha anehan pampernai ni naspung te nanti lap dok kali telah percang ban ong moy tiki driver tiki bajeng sai kali ang sebab tajam nama sikit pang kian kiba sengolan kiba lajan kiba ong ni hana man enorim sistem pala thola amna ho Kiong ta. buli ya sa pala ter inventories kali hayat bet abe kendalat te an way manage to ongka lain kali me market sistem te masutula to bena pedang de ada NBB yang medik gerak kali te asyul antau an open man blog nga asyul gerak kali latihan ya kian mengi dia tahu mata tek yang kita baad kibu cukai itu kesurah ko kila tinggi klia mo ban ongka san u men ngamakai kemat poi hadu ha tu pum dia sad ong tigi kulit di volunteer ang supaya ong namo dia san so kon ukni di arab lam ta ban kene ikali ban kai san di jana poi hadu te pum ka campur ya lalai kenta dia jakawan cenlar kolai asar mo te kali kata kemut kasur ka bhagun adu pun apa asar rambut bening krem dia baca sakut nanti tadi nanti lat kali nyela kasuk poi be ha pembeli tak blok biang nanti akan sangat kali la sulit kunjut pampernai tidak ada lalat nanti tidak kasuk biang ta apa ngambil yang pada mengacu tam hadu tahu marak temu be anda di asar nomor lastu mabu la jandai kapor yang hai mana la tar wala syam ya hasil di hasor mai kamsuk aci ladi ladi dia ladi mengkapor dia sen kana di itu sakalam Ti sao kalam. Saju mai kamjan jangan wan aku kau ini telah sepoi ini ngatrai kinyau baca To nakaliang jongi kum ka New Tribute Council trong ka North West Castle District ni don menta kum ki Noilam hang ne hapo Civil Hospital Holy Cross hang ne hapo Mairang te ke ko blok penlong ni kum ki Noilam jong ka seng banwan ban yekenduk bat iwei ilong kemi ibadon deng ke jing sha sumar bat ibadai nangthi naga chnong mothanyau West Castle District hadin ke jing yo jing tip nakaliang jongi kum ka seng ngilawan menta kasngi bat kai ke bana kalian jingi kum sang ilap kolong ba ini lok mi I kai khulung jong I hasitang lenti hang thi hasinong ti saw kadau ke benengkong kalong ba ilami na la chnong jong ka nang thi na chnong mothanyao dak jing thmu ban wan kai li jong khulung jong ka ban kiu spot shilong har ko ba smusi kolong ba anda kala poi hapo nong spung ha ko ba ka don ka jing pani thong khwai competition hapo pham pernai te haduk kumba lai kenta ai perkat ke jing sakut kali kabla penlong yang ini long kemi bakahab ban syak sitom habdeng ke jing su jing thar habdeng ke jing leng a jongka hanrei banyat om don jaka ka jing blok kali menin ke khat ru tarik hapo pernai kam dei ka badang melumala hanrei layu I leng ba ki social media ki baper hak bawat ka wei na ki ambulan ka bakit nong pang ka mi na ki thai nong stoin ban kiu silong kala sakut hang tu tika ek ban kalian jingi kum ka seng ni sokya bat ni pan pau ya jing sokya hakmat jong phi ki pai ba baro batang na idao jong ka ka tamasa competition khwaido hanrei hab ban du no ya I mensim I koridor I khon chenrang jong kani ka longkmi ka badan manta habdeng jing syak sumar hang ne po Holy Cross Mairang ina kalian jingi kum ka seng HWC ni skopan penram jur ya kani ka jingle jong ki bor jong ka district administration hakanu rukom ki ai permission na kamta jong kini ki nong sengkwai ki nong pani thong khwai haki banta ki bopher bat haki district bopher jong kari dum khasi ki jong hakanu rukom hakanu kandon ki ai hak ba wat ya ka surok national highway nong ston shillong la I kumba kadai ka parking lot jong nur ka babu ka jing hadu katakta ya ki pai ba khamtam kum ye ini long kumi blamat daladehi ngila ya kendu mat bat habdeng ka jing ya keren ka jong ilong kumi ngidap da jing so si hadu kata-kata ba ilaong baladak klamdon kanu
kajing blok kali kemud balai kenta perkap na pila poi sedu silong up down la poi re de namar ba kajing sakut kali kajing dang kali nakadaw jong kajing perlong khwai dok hapo pam pernai was kasel kebla penlong ye kajing ja ke busmusi gani kadai ka khubor ka ba nakalian jungi kum kaseng ni pha sigi bor district admission khamtam hangni hapo eastern west yu i ki bun tadi ki jaka khwai dok khamtam hangni hapo jingking shwer bat haki bentai ba pharo pher kani kadai ka khubor sak district admission ba nakalian jungi kum kaseng ni kentu ya ki bor jong district ba phimdai ban ai permission chu nang ni sakmat nagap tai ki nong khwai dok lada kimnang ban manage lani kimnang ban le hakrukum ke badai lada kile kumne ka penthut ya ki pajba no sisnong bat khamtam lada jia ya ki bopang ki bostom te gani kedai ka khubor na kalian jungi kum kaseng ban ngets kam ban kalian ki bor jong district kin sim khai ne kam bat khamtam ya ke yin ka sem bopri jo ini i longkmi i bla du no i jong khun senrang jong i hasurok te kani kedai ka kumasai bat khubor nagaliang jong udisi jong ka west kazil unsa simkhia bat khot yakini ki trai ki pelong ki badon kiti ha kene ka kam ngalak ban ong ba kadi kam ke ba ki don kiti ha ka jing peniap breu kamun sim ba koridor hadu kata-kata ngej ba kebor jong disi kebor jong distrik hibar koi kinle ya badon kam sakawe ke bangi don ka jing snul aran ka bakra ba ka long ya ka police department haji hisha ka police department kla yo ban lej hang tu ka de man pen bej ya ka parking ka de ban pej ya ka jing jia handrai ngi yo i penman baki de kinong sam tiket bat kinong penia thong te kala pen lerang sisa ngi ba i kum ya kata bat ka weiru abang ngi kwa menta ka long ba kini kinong pen thong kwai ya kani bala jia menta ki hapan siu kum pension bala kim siu nak leng ka jongi te in habiat baik kamut adin ba phila ala jin tupung pampranai ro kadang an lon blok hakmat Ano dah? Pun dingin. kamut kala blok sai ko blok Nomor si lak tila pampanai makna kali syobot lain baik. So ya lain baik dire bu ya free ba. Tila blok ya. ten kaliang phi man ya kan du ikan ki jing jaw so silan mong phi sngo halo phi sngo ban ong kum no thai halo tu bo jing penlong khwai bi tang na jun penlong khwai ang tu la wan rai bi jing ten kali kad hadu bala du ri sen bru phi sngo kum no thai ki Kat sengau semua nomor tak berai lek subhano. Lek sujud ai. Nanti deh mau terengah di kiwi baju mengeterai kicam mau ke mat. Yang mau deh dalam bola kalian tu kuai deh. Tapi kat mau hai tis nik. Nak deh mau ben kan bu bagi pelantiar nanti kali nanti ke imu. Dan ke kuri hura ke bu ait ke. Kalau kata ni orang sebab kita men accident dek menolak sak blok biang. Hari kan pet lak ma kata nomor jelas toncer. Sudah lah kayat. Nak kalian nang tu ya tu kon lap ikit nang Lah, kita semua kelihatan macam mesti. lap la mustaq Mesti mak kun kan thai chandram dia serang. Baru ni kembali pet ni, bila apa dia tinggi mau di serang. Apa mesti yang lah, ada penulisan, ada begini, ada. pe kun ban bang ning kong ne de Dia kembali. balai den kadai shisha te tang na ka daw ka ba kini ki breu ki kwa ya ka jing penso baha ya ka do ka jongki handela penjenjar pat ya ki wei pat hadu lai saw san kenta tang na ka daw ban ap ya ki ban pelaj kamtam ya ka ambulans badi ni ki atli ki nong pang badi ni ba yo klung hang ne te ka de ka dak ba pen sngaw le ra yang ka west kasi hills te kum si bentang ikan mau ba kalong ba udisi udipti kum shakawas kasi hills ula ai ke NOC haka jing shisha kum uhe jong ka district shwa ban ai ke NOC ula de ban le inspection shwa ka chaka kalong kum no khanang ba kanom don kanono jingjia te kanek la jingjia ka ba pan le ran de yang kawas kasi hills te de kanek ka ba pan long yang ba ngi haban wan mare hang ne te ngi kum ka seng ngi dawana udipti commissioner ba udai ban khot hajir ya ki bat kham tam e kalong ba uhaban sim action khanang ba kanom jia shu kum ne te da kalian ka jongili on baha pendu no kum ya kane jikam kane kade ka penja buram ya ka was ka hills ka pen le ra yang ngiru bat kam dei tang hang ne ha pom phnai ba kala jia wat hanong jeli ka ba jia ha tu ka khasan tarik bunai agos bagi penlong ru ngilap long kum ju kum ne hi bat ngi yo ru ka jing tip ka ba tikna ba ha ka long ba tang na ka dok ba le penlong kwai ngene su khniet de ki ka long ba ki don ki long ying ki ba la khuri hurano kam silok kya hurano kam ying kam sem
kila ya dom kila ya mai tang na ka daw ba kim yo bela yo sengisu la shulet bela baik ni mar ka bai khwai ka long lai hajar tam shisha sen khwai te ki balik khwai ro kim de ki bel ta berus pa la ne ki berus badan di ba em re ki balik khwai kat ka ting yo i ka jonga ka long ba ki de be ki skup silyang ki sam silyang baik ti lai hajar sisen khwai kam de kam ka bakai ti ya kilong yeng ki baduk lai hajar ka di ka bakya ba te de ka ne ka da ko lam kilong yeng dong sam ki prano te ngingi ong ba yo dik dik sunar ba ude ban khat hajar bat ude pendu swai ka ne kat bam bat la man pen baik dak we ko kom nginum sha su la udisi umlei nak na jinga seng niat de ki pat kelenti hakikat tu kan ni ki YouTube channel pada ki social media haki rensan social media haki WhatsApp ki baparo per ki bla ring video ngiu iba hadin belakut ke jing khwai competition ka don sa kawai pat ka bet ka bahet adu kata bat kata ke jing thong bani thong kali ha ka bala yo i ki bun tali ki kali ki bala bu hang tu hakana jong ka surok national highway tika e ka bana kalyang jong ikum ka seng ni sngoban peram jur kalong ba hang tu ha ka tu ke jing ya khalai nusip hang tu ngiu i don ki bru jong ka sarkar ki ba dei no po ka police department ngimtip kibat ya kakerdan ayu ilak bandai ki langrut ni ilak bandai ki officer level le iba ki don on uniform ti on uniform pipat ki don mentah hak tu keban pensam slip penpuli kerteng slip hang tu hatu kani kam dei ke jing pelerani ya ka uniform jong police department ti i hak jing start jong ki bor jong ka district admission kamtam u seperti no police jong west hasil bat ki weipat ki district ba ki dei ban pengor bat pej benia bhai ki bakum kini